ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Seng Khasi Students Union, North Khasi Hills Unit, ha ka arpu hunyo trik ukelalengkot arajar arpu way. Kala lej ban yekendu ya ke Deputy Commissioner jong ke Bhoi District ke Kong Rosita M Kurba banwa Jingtip halor ke Jing Pyntrei kam ya ke entry exit point ke bolong Shibenta kum ke Jing Pyntrei kam ya ke Meghalaya Resident Safety and Security Act Arzar Khatnreu halor ke Jing Yok Jingtip jong ke Seng bakaladon ke Jing Thmu ban sedang shna ya ke Surok rel hakasnong bernihat ke Baham Hari Bhoi District. Kat kum ka jingye tho jong presiden ka Seng uba Ferdinand Kharkam ni ula ong bakane ka jingle yikendu ya ka deputy commissioner kalong ban penpau ya ka jing persha lada ka don ka jing Thmu ban pensedang biang ya ka jing shna Surok rel kat ba ka jela Meghalaya kampat don ya ki an ki bakhlain na ka benta ban te lakam ya ka jing wanrung kerthem jong ki breu ki banabar shaka jela Meghalaya. Sebentar bat ka an jong ka Meghalaya Resident Safety Security Act aja handreu buat nilayo bu ikijikli pada halor kumno kar komtrekam jok tika itu poin tei Pyntrei kalong no ba nakaliang cui ka jibusai okadon ka tourism department exhibition center jong ka covid bat ka infiltration Pyntrei ka ba ni persung si ba ni kam ya ka labor department ru komtrekam lang tei kamalong si ban yok menjistoi to kino nong tray wan tei leba jokaan kepada ka Interstate Migration Workmen Act aja kalat ka baham tu ka penpau balada ulo bon tray belas ne muhap menjistoi lede pot unyo e permit tang sispa nyu kondai ski but sispa propose i nomor ba ka contradict ba dia ka election commission ka baong ba ulo ubreu besa hapo ka nono gari hapo kan rubenai la ni sispa propose i ula ban yo ya ka voter ID. De kata di kawi ka kalat ka bangin yarap ban pudunai ka influx ba kinonong nok tri belah ne kinwan kum kinong belah bat kini phaino adin kidap ya ka belah cuki. Bat ni sotho ro ba ka junukam jok ka labor department ban serap hangte po entry point kalong banginyo ya ka jikhen jingdia ka jurung jingbi jong kini gibreu go naba. Bat kanor kumju ban te lakam ni tu gibreu kimbambiang ni kot kisla kiba nadu Islam kibala lek kibla juan rong sene badang liang kum kaseng ke kem nak pospor kimdan wat ya ka voter ID kepada kiba kam ila de kidena po asam te kata di kawai ke ba ni perso sei ba ni pensoro I ba income in perklano ban constitute ya ka district task force ke ba ka darbasnong country kam jinglung jingbi jong kini ki breu ke benabar bakin ai ya ka data ki keteng juki Syaki police outpost bat police station ba hadin joki ada don mono ba pun ba klam tip ke jingrung jumi joki la ban kum ka an ban saja iki de kata diga wei sebentar ba ngila pesnguru ba inde masutu bakala ba ketika kadika entry and exit point mereka ditang ke entry point ke bandrung ka face ke banikong ke ba ngi up na kasokar kan Pyntrei kami baru kini ke phase 1 kepada sepo than rani bari sepo mausnai sepo kithan umsiang ba kumta teter Pyntrei nyoi ya ke phase 1 kadang long tang kene ke entry point kamot kadang sedang ya kene ka Pyntrei kam Pyntrei ni suru ban nginyo ban cross check data lada kini baru ki department ki terekam hangte hapo ka entry point ni rekam ya ka exit point ke badan hangte po bonihat lane setis po kithan khalaimer kaba ka jingrung bat ka jingmi jongki ngila mentip ba kilami no napo ka ri jongi nomor baling ong kata lada ni ong ba kiwan ku toris election no ki than ri khasi jongi ngila tip pa de ki bakano ski gisa kano ka permit ka jongki bat hadin bakimi ki ai no ikot sla jongki ki bade ban samit hangte po exit point ban tip ba kini gibreu kim sakut hapo ka ri jongi ri balik phaino hadin bakilawan pet ya wan jengok kai partai hapo kari gejungi te sibentaru katkum ka kubor mambi menen hapo ka kawen ki kubor
kepada liang deputy chief minister ba stone tersong open pau ba IT ya ka NOC lane ya ka jiksedang ya ka kam resume biang hangte po ka project jong ka tetlia kon her project ka ba kum ki paiba nok snong ki parado posnam kilai hosnam aja kanyo banyak liang ka KSU po anak hasil district unit kala lek ban khang bat pensenge ya borok ka Pyntrei hangte bat lembai ning kubor ki bang UI menen pusno sa DC ru ba ka nongrim jong ka seng jong ka district bat jong ka KSU hi borok away kadang long kumju ba ngidang persya ia ka jingdon ka jing sedang biang ban resume ka Pyntrei jong ka tetlihat tu boni hard project but ka senghi kamla ban ong hoit yak tik project nomor kanlong ka bamatam haba ladang UI tang na po kane ka national highway ka ba menta ki ba kibreu warung sepo ka jela jungi kilong tang dai kali sau sakala ni du saka rela da kawan kum ka railway kanwara ya ka jinjar ka jing wan telepat jong kibreu ko luar apo ka jela jungi ka ba ka jela jungi ka padon ya ka an ban te lakam kum ka inline permit bat ka meglia ka bat ka ain ka baklan kum ka Eastern Bengal Frontier Act 1873 te ngilong idisi ba nalia jungi ka norem ka ju ngidang ne ba ngidang pasya ya ka railway project but lele ru naliang jungi minamla ban ai ya ka National Frontier Railway North East Frontier Railway ba kan trekam hakte chaka lane ba kanit survey lane ban continue ya kate ka station ka ban kut hapo rong hana syagiwi ki than ju jirang ban mi pat syapo maudiang diang bat kumta tetet nirang bu hi ju persya bat nang disiru ila pusgo ba integop ya ne sya ka government bat kumjuru ka baong mene ya ka labor department ba nagliang DC integop sya ka government bat nagliang ka sengbu kanam syong klikti halor kane ki artili ki mat baru kami ya ka entry point exit point bahkan sapusgo sya ka government bahkan le no kamploy bat kumju kasur baong mene bangidang bu hi ji pusya ya ka railway ka kam ko bonihan